Shnong Kharkhana kabade Shnong kabadan hakaput berkari Bangladesh kabajengai kumbasau phuwe kilometer na amlaram blok ban 100% kilometer na nombak jawai kadai Shnong kabala syak tak jurbha na kajing theru labba harangkat ke erion rimal kabala jana du ka arpo pratarek arpo khandai baladu ka laipho terek ujamang arjara phosau Shnong Kharkhana kadon harut jongkawa mentru tisang bala kerkut eka da kishnat wa akibaret bat kalong kum kadolan nong hakapor liur khamtam habajur kajing hapslap kajing theru labba ubajur lasaki nadu na thain jawai terter kawan ra kajing Shlei bala sakiru baka kapoi shadu ki Ïing Briew ki Ïing mane berki Ïing school ki jakarab ba shadu ki jakari jingri lai thuru baki nong Shnong kim yo thia yo damshu tang shupoi ka porslap namar ki haban pei basumaru iki Lieng Kynda yo baki sharong ka Umsaw Shnong Kharkhana kadon ru laitli ki wa ki barit ki ba pentut bhai kalai kawan jogi nong Shnong lemba ka surop namar tang shutharu labba kini ki wa ki Shlei ba ka kayat nalor ka surop balbun sina baja kum kani ka khep kinong Shnong ki haban Shong Ïing nong shu balik treli kita nalai cha ki hospital balbun sin ki marabru ki shuput kai hagate Shnong Kharkhana kadon ka office jong ka sarkar pedang ka Central Water Commission ni ka CWC balkani ka office ka thau bat page ek jinghe bat jingret ka hakawa mentru tisang barkat kum ka jingte balai ulum na ka office long bawla ba ula thera Shnong Kharkhana haka arpo khandai tarik jammang arjara phosau ula poi hadu laispa asan puar point RMM laitu babunsin Shnong ka Julai ai jingtho shagi bor sarkar banai da jingking kini ki warit barkum juru shau MLA ka thain here hadu menta umpadon dak AA haka bayade bagane ka menta kumta Shnong Kharkhana ka karpa ki bor barikmi bakin sku baban peilem ka jing e jongki nong Shnong bale AA nakamta jongki khana bakilo mangat ka bakum kani ka jing e khamtam e nakamta ka surok namar na Muktapur Kharkhana ka surok ka yaso baki Shnong ki badana East Hills District Bagantup Karambai Larambai bat Kliriat ni tak Shnong Kharkhana